kum kino ki Kristan kilong ki Kristan ki basisha om namar ba pi minot ban le jing seng lane pi yo ki program ha ki ying mane ki Kristan ki basisha kilong kumne kito ki ba kloy ban kelak pemut kito ki bala kelak pemut ki bala pediang yau jisu ka donut ka jongki kito ken kilong ki Kristan ki basisha bat kumju kito ki ba kloy ban yamap iwe ya iwe bat kito ki bam don ka mensem snew ya kiwe bat kumju kito ki ba it ya ki para marjan bat kumju ya para briu bat ya ki ba isen eru ya kiwe kita ken ki Kristan ki ba shisha ki jong blei bat kumju kumnu banlong Kristan ki ba shisha ki jong blei pinshem ki paro ublei ula hikai ha Bible ula pen I lupa ya ki apostol ya ki nong itu lupa manhandai bat om namar banga minot ban le jing seng lene ngayo kam yo jam ngayo program haying mane ngala pendep ya ki program ki jonga nga start ban nga sempang ya pan kren lene kumta mo te kamlong re kumta namar ba ladangan minot ban le jing seng ru tangba umun sim mu jonga pat kam yede bat kata ka jing minot ke jonga bat namar lada po mensim kalong thali kamut kam mentoy kata kecing le minot ke jongaru om namar banga shikri utrai bat le jing seng dan ya shikri utrai ha kedo tangwa ke mensim jonga ka jengai pat na ublei pihak banlong pihak ban shikri utrai nadu kedo not bat hadu kedo kita ken kilong ki Kristan ki basisha ki jong blei